Kani kayo, daga jing simpea jong I minister. Hadin bangila keren napok kayong dorbar tawai. Ngila keren ngila batay bagani kayo du kadi ke jaka kayo ke bahek tam ke baki pai ba hiju ni. Made hni ru bagi don ding ding jing sha leben. Dai nam dai na. Tengi ni kwa kumba ngathai philkan ma hopor bangalong CM ayu ngelele. Dai, timenta kasngi kadi kasngi kaba lingba ka jing simpea jong I menteri badi pe ya karep karyang. La skode ban khot lang yangi namar ngilara e gane ka mat hapo assembly tinga subanai khublei kerpang tenrei ngangek ba di nashkwa bani thu epi khindian kani gre ki sithi ka bangili yo priang na ka sarkar hage bidi bangini wan singni ka jaka ka singi ka baning kong ka dei Yasngap lang suba. ka tarik ka baning kong ka jing sha ka la dei bandai lai tarik ma tenrei na ka dau ki jing itu khu ki kam ngarong amlai ka tarik bai lai minister iru pa imlai ka tarik ka bai penbet ngi sayo e gani kasngi ngi wanang ni singap hama ngi wanang ni mdai bani prakhat yaledi bangin penbet yu pai ba bangin job election ringi kren ya ka jinge ju phe ko assembly sarkar leng bai menteri kilawan ban jingo bani kenduk mar hoi ngila I minin ma lawan na kaliang kewi pa ki kenhon ban ong ba kam dei shu ban don kata ka jing ot kilo dia kinong rap bagai jing penbet te ngamtep ka ek baja manin balai be kijit banon manin ak jing sha na kaleng menteri la ai kupilang ya kita ke bede banon khnang bangin ya tip lang kumnu ban penbet te nakatara phisngu thu le si dei namar kani ka jing thmu ka jingi ba manin kilawan ban hiar bat ban shu ong wait ban penkut no e kata te kum ki pat ba ngi hapan long ki pat ba ki basta Pemusiam ngala le ya kabade ben le ndeng asusi batang hadian bang amdon syu mangapo dis council ngatip bagajing syak khnya ben kadang beteng dainam dain te bat le halor kata bangilara ya kani kamat apo kayeng dolbar thawan bat ngiwan hang ni da kamen sim gajing sofia bangim kwa syu ba ki nong khayi gajing kama kumbang ala kren kadai bandon gajing le hok na boro kiliang na boro arliang ki nong rep ki wandi ki marep gajing ki ben le hok unong thiet un le hok bat nginum sha shu I kata ka jing shaot kumba pila shaot bro skata ka bapini ba hadu menin kasngi dangdon ka jing shaot nama dangwan hadu menin kasngi banwan sheni te ka ai ka bangi ngi kwa ngi wanang ni kum ka sarkar engkat bat mengi ki ameli ma ban shimkhia ye gani ka kam te menta ngasngo ba I menteri I deban ai jingkren re ka pot ma kum kata ka pendap ye gani kam na do laitrek te I menteri ye tungkhu na bagi kam imut manra pratrik ngaladon lupa ki program tinggal jit yang ni kesmi ke pementa mo ngakwa ba ka khubor ka bami nang ni kam dai bakan mi ba o mentala elek yodo lut poro nek kunduk nong rep ngila tmu sho mangi ye ni ka kam ban ngai ka tung ka sithi bala so la pentip UCM la pentip UCM te namar ka takadaw ngi nyem kwa bangin sha keno bangiwan namar balawan kiwe dengan ni ka jing tmu bala slam aso nai khublei sesian ya kementeri bari pe ya ka rep karyang bahadian bangile Dorbar ngin keren minta pitep bangin sepelong gawe ka ngin ICT ka sarkar hiwi ka reception policy kamun ni try bet nyam to pai ba kam dei ba nong menile election ka dang jingai upai ba la start menta ngiwan hang ni ban weng ye ka ji ka jopi te namar ka tara kum kin nong rep wei ban keren ngin ai tang wei na kin nong thiet ru kin kren tang wei kin pen pau kai ki bagidon khnang bangi ngin sai lam lenti kum no phile nang nisma ka thai I menteri en shim ka kin nong di kin nong thietอุบัติเหตุอุ่นเทียนฮอกอุบัติอุ่นดีฮอกปักกะดีกะตากะบังงิกว่ายิมวันนี้บัญชาเลียงยอพิองงนงเรปวันกินละเลคันเลบะเฮนละชาเอมya buram para mapi tre kam mala kasi tama kay ka bangi kwa ngitip pakata ka jingot 10 kilo kalakta pala de tay namar ba don bale supor iwe ar pinsitom lu di baro ngimla ban pediang de kade ban kut no manta kani te kitu kinong rep papli ki ba sno sat kamen sim shaot 10 kilo tap no do mau san kilo ban kham sti de nam dei na yele kumta de namar ka ta wale shu kumta aba ayu chur ay tong chur sudah aba ka pulu ka phithep chur ka dei ben tong tu si ni ben thap du rat na to si la phile kumta kan wan bian ka ji tanan
But ngi kumalom ta ngi wan na ka sorkar. Kay ka kam baka sorkar kam la ban penbay. Kam do. Lada ka sorkar ka simkhya. Amdan menu bala banong hani kiwan tuklar ki ki ka sorkar. Ka sorkar ka don ka hok. Ka sorkar ka don ka hok ban tuklar ka don hok ban penbay ya ka jinge jong ki pat ba. Ki badi ki bathi hakani ka yo. Hi, te dena mar ka ta ka daw. Kay ka bangi kwa menta ka si kalong ba. Ngi wan hang ni ringkat ka sorkar mo i menteri beri pek. Kumbagala don ka khubor bakam dei shu bandon. Ngi kwa ba phi phin pentip shangi la don manu ki ba. Tela dadan gi balik khema koru pentip nginam sha mangi kwa bagandon ga jing stu jumut badru nganget ba kini ki pulit sim bunsin ki don hang ni pi persyang ban ujor haki yo don menu ki balik palat ye ga mangi lai penbet tela da pisko ba kita ki e pi pentip shangi ba ngi ngem kwa shu bo pat ba nong rep un ma ye ga jing e un shu shot namar nga ha ba ngali thit khaw nadukan si Borni nak hampa ot tu Borni ngap thit lang bat Borni bat eh te kum no nen ot ya kata ka pulu ot ya kata ka syang ot ya kata ka plastik kam dei shu ot nang ni sikmat men kata ka syong de sap ka ai bai gamane yong ba uta u hiar dalada thep men met tikinong rep kim lap le kam dei ka jing e jing nong rep ka syong ga jing start jong kinong thiet ken ban thiet hagador ka kumno hi kamla ban ong tang namar katan si ot no to si ku jan khat si sin kala ban long kumta kam long man laga singi ka pa jing ot ka long man laga singi kamla ban long kumta hi ban long kinong thiet ki basta bat kinong diru ki basta daga jing sun jumut kadi tang ga jing tumu ko jing ngim kwa ye ru em ngim don da ko pat ka jing tumu pangiwan nang ni dai ka ai ka bangi ong in yeng nam ta ju pi pai pa ni sutrat pa nagaliang jong menteri khot lang ngi bani don beta ladang ye trai kan kom don jing e ka balaban kalaban yeng khmat jungi te ka ai ka ba ngi kwa ban pen kan mau biang kalong kumba bilai keren gum tu nagaliang ki nong di nagaliang ki nong thiet kadai bendon ka jing jan kadai bendon ka jing soi kadai bendon ka jing trai ka ba nginu mele shutia ka na ya kwa palat ya ta ka spa bini kamai tu bini le chino bini ra chino ta ka spa ban shu thok ban shu skor ya ki paramapi ani bidon lalung ka yeng de dai nam dai ne ki nong thiet ru ki im nang ni phi ki nong di phi im nang ni Puli fini syukur pramapi. Pelingin kuat kata ka spa daga syukur jubor ban kamai em. Wat jukua ka bakum kata. Wat le ya ka bamdai ban le. Kata ka de ke jing kentu bom banga kentu ka por banga long siam. Aga por banga long siam mga kamdon shu. Ka jing sale ban jugin nongra. Ndrai balai hadin kata ka jur. Badai tang hadu menin basang ban kithia. Ban pendu ya kata ka 8 kilo. Lesen nomor bangi. Ila penbet banwan mata ka singi. Ting yo buram no ba arden ni ko amperin wan lupa menin kam dai ka tu ko kom pen plumaru pai ba ngi mon ngi bangin ko buram melodi ndai ngi sophia ai ka jing ka jungku mo te nganget katakan ai ka jing shai phi baro te la don kam kanu kami kanu ka jing e ki pentep singi nyen ni bon weng ya kata ka jing e te ngasutna ba ka benta kata ka dei banga kwa ba phi baro hange pini shai kum ki nong rap bat ki nong thiet kum ju te kubdei shibon mau pilih up, pilih sangai anak kan ni kakam jompi, tengi duk ngim kuah iban simi kapor ke jompi. Kalau dari menteri na iba pek ya karen ikuah ban ai sakatu ni ke jingkren ilapan ai. Dan dia berdei ke jingin penbet janai ban betah kumno. Pilih don ginom ikmat, nagaleng ginong rap, pilih don ginom ikmat nagaleng. Prime Minister bahkan bah bakawan dak state law. Namar kanong rinti unong rap barok kui geri. Larangi itau i an bilong tang hangi district unong rap sekui ke district rumah jeng Tena try halor kani ka sorkar kala ban simkhia ban thau hi da ka an hagri bi nong rap la ban le kata khana ba kanong solansar ha ka ri borok koi mo ya kata in sa jimut minister kun le ka try ka biang ta de nama kanong uniform kan uniform